Ka parti ngila persang bani nujor pi kat kum ka dor belabu da ka sarkar kani ka bangila shim ngila lum hak arb sautrik jong agas jong mentau snem ka dor jong khau shikilu bangi bu ka dor yo kat kum ka dor belabu da sarkar ka de balong sab san tingka nrei hayudu ki de san pho tingka kom phnyang bam mustard oil ka sarkar ka bu shispa san pho nrei ladi shispa prapo bat apo Nagaland mo kuchung ka shongdor shispa sanpusan bat ha Assam shispa saupo refined oil ka sarkar hangni kabu shispa laipo ndrei ladi shispa sanpo hapo Assam shispa shipo hapo Nagaland mo kuchung shispa arbufra kado snyang ha Nagaland mo kuchung laispa sanpo hangni sauspa prapo ha Assam laispa prapo kadok masih lai spa apo Nagaland mo kuchung hangni san spa bat ha Assam ar spa nyopo kidon shibun gini gidor ki bapini ke jing ya pher te dena mar kata kadau ngi sngo ba kamdi ban kut tang bangin ra ai gani gamat nalo kata ngim shim la yola bani kren ka sarkar kalai jubab ya kata gamat klem da ya kren te kumno kan tip ya kita ki jing ya pher jogdor kemur badai nomor kata kadau ngila rai ban ngila ong baladek nyimyola bani keren hang ngin hak ban mi syakmat te kani kalong ka jing sedang bangi mi mentagas ni ding ba kani ka sit in demonstration bat nganget ba kani ka jing mi ka jingi mo wala ka ditang ka jing sedang ring tip kala keren briu namangala yo jing tip ba u minister in charge ya ka food and civil supply ulalum ya ka press conference haka kamera trekam jingu bani keren halo ka price rise te kalong mas no tanan malah datang ke jing sedang bani kum ni kalau perlu ya ka sarkar bakan hak ban khot tip kumnu ki ai jing batai kumnu ki batai kata ka press conference ngin seipe maka sarkar ka jupin ksan tenrei naganeng ka jing isngo ba kani ka jingalang kanum suprano kum ni kanum sukut no kum ni nrei ngi de ban shim ya ka rai bat ka rai ka bangi kum ki nangalam ngi la perkhat kalong bangin ai da ka jing tho sha ka sarkar ban ai ka jing tho bani thu ya ka sarkar bangilai lum makani ka sngi ngila pelong ya ka sit in demonstration kum kata ka jing penpau ka jing ya ka jing smokia ha ka jing dei ba ka jing kiu dor jigi marba marti bat bangin kintu ya ka sarkar bakan shimi ki lat kilinti kumno ban penhiar ya kita ki dor ki bala shukiu klem nongrim lani ban kop ya kata ka price rise kumno ba ka sarkar kan khangla ya ka jing kiu dor bakanum kta ngin tho kum ka parti ban la ka sarkar kam shim mi ki sinjam ke badai ban shim ngin hak ban mi kum ka parti ban yalam ban pelong ye ka jing ki pat ba namar hakani ka jela ka jing palai ki shim ka bu kita kinong khai ka tau ba kalong namar ma mangi ki pat ba ngi jam palan tiudor kanu kanu ngi knyum haye nangi kwa ba ka voice of the people party kan penki ya ka jimot jibhat ju pa ba bangim dei ban chu hun ban chu knyum haye mi lara ngi so tho ba ka kta ya ka kamai ka kaji mi shakmat lara ngi so tho ba ka kta ya ka yo ka kot ka jingi nginyalam kum kinongalam joga voice of the people party lara ka sarkar kam shim khia ngin mi shakmat ngin pulong gi jingi khi bat ka jingi kanumlong ka balai nei ngitip bakan long ka seiso baka jingker khu kan jing mentoy kan long ngi long sem gi baduk kumnu mentangin penslori ki briu bakin imi ka jing im ka ba kin bami ki jing bam ki batei kin imi ka jing im ka batei ka met ban bam do omno shu menta we ban bam do menta san spa ka do masi lajam san spa hi ka do snyang ka do siar bakas lai spa so spa nong ban thai shu ujuru larem mlakot borshu dei king sap ya pam stang da ka ja pa kamlu tang nong ini kot ni khia kamtam ki tu ki longi ki long sem ki beduk ban ni kwaru namar kum ka parti ni haban yat lim ki ka ba e bhangan ong ipi namar balai ki ba persya yangi ki ba sngu thu pa kani ka VPP menta ka yo palat e ka jingker sham ju pat ba ki thap dau haman la bangi kren haman la bagi ya hangno bakin persutu paklayo pat ba tete nomor kata rau PE kini gisni mo tenrei kum kinongalam joka parti ngida snow kemen sim ngida hon men sim wala nyimyo
le si ya kata ka spa prothei ringi yo ya ka jinghun men sim balai namara din jong ka jimi jong ka voice of the people party ki bri ki sedang men i ke ba pla ki ba khamlong kla na ki wei pa mo ngila sya keno bangi di kiseng di ba syukwa pemi jingkul mar naman umpat ju kham jakot ki snem ki ba men shwa ki seng sain prothei kin mi madan kin mi surok kadai ka voice of the people party ka ba sedang ban mi surok ban ki nakata ka jinge jo pat ba Hi bikidan ki menteri sarkar ki bilang ba am ka VPP te mo kawan ra ai katakan negative politics lani ka politics ka ba super syabe nyong em ngingim persya ya ka ba ngim dei ban persya kung ka parti ngi ju ai jing tho syo ka sarkar nai ba ka sarkar ka persyang ban kiar nangi kam kwa ban ye kendo ngira apo assembly larha assembly ru phim ala ban kren ti himut in shus ngap no em ngila da ban kren show pat ba baga voice of the people party kan deka party ka ba compare nagi wei pat ki seng san perthei namar ka thong ko ji kam nei bangin kamai spa elidi kam nei bangin yo nam ngin yo buram ngin yo bor nei ban ai ka ji shakri ka ba hok yo pat ba u ba shane ai tete namar ka tarau phi gini kisni paling ba ka jimi jo ka voice of the people party kalawan ra shibun ka jingkala hakar kom perkhat jong kibriu kata ka ba kiyong ka politics krempisa kampoi shinu kalapoi mentah kalaya urlong hakani ka jela gaji lingba ka voice of the people party kipriyo mentah kimi krenchu ya ka pisa kimi krenchu ya ka kia kimi krenchu ya ka khawai ka doi kila kreni ki nongrim juga party kata kadi ke jingkla ka bangilala banwanra hagar kom perkhat jeng ki nongsong snong hakani ka jela gaji bat ka ei ka bangi isu ka voice of the people party kalalaru bansai madan ya ka jingpi jong kita kiba kammelidi kum ki nongelam hagini kisni ki bamta upat ba uli inut ya ke jimpit ke jong ki ke jimbam kotbor ki kammelidi bi ki de ki nongelam ndri kim snutu ya ka mat wat ya ke jingmut jong ke jingekren ngan chu ai nuksa iba khado e ibangi i kini ki kindet sni haba mangi ki nongelam jo voice of the people party ni pini serim mau ku ba tin pareng metaphorical mau kadang katakan metaphorical ka bang ngimkren direct ya ke jimut nringi kren cngai na ke jimut ka ba tho sya kata ka jimut ka bangi kwa ka bangi la punya srim ya kita ki MDC hamtam ya ka EC hang tai po district council hapo GHDC par po KHDC baki ya srim kum kita ki tawai ba ki mar ki bla kutpor expiry kai ke jikin tho phi ye ki kisni oh keren la palat hi dau briu hi bonong bangilayap hanong yang bangilayap teka peni ya ga jimbab kot bor ga jongki ban snutu ya ga phang ka bangi keren kilai keren kluma bat ki sedang ban batai ya kata ka jimut jong kata ka expiry ngingi peni serim bakal kot bor kabut ka bor jo dis council kala kot ndai le chupen jalan jubor ikan ong kita MDC yang tay borok kilayap. Nei makipan man kiong mahai ong kilayap. Tela na kum gini kisensyari kari ka jingi. Syanu kini alam. Yo pat ba. Today namar kata kadaw ngangit baga jimi joga voice of the people party. Kum mangila keren, kum mangila kulang. Kam day tangani ka price rise. Kum mangila penparu. Ringkat on ngingila ay ka jingko sa ka sarkar ha bidi bakani ka sni. Ngangit nyan airu i jingtho sa sarkar kumbangi na pensno ban yai penkat mau biang ya ka sarkar ba kadai ban pendap wood ya kata ka jingtawa ka jingi ban penbet thmai ya ka reservation policy bak ngangit kum ka party kani gandai ka sin ka bakado ka bangin ai ka reminder sa ka sarkar mala ka sarkar kama ban penbet ngin hapan ya ki biang halor kami nginom sulpun tang tumtu namar ngimkwa bagi pat ba kin snutu bakla bang isu yaki tang ban penbe je ke dai namar kata kadaw ngasno mamangi parok ki banan ni ngindon ni kata ka jing snutu ka bashay baga jimi joga voice of the people party kan mi ban kit shisha ya ka kya ka shon jong ka jai ban riu ba jong ka jela ungi snutunan ba menta ki briu kila sedang ban wat kitu ki badan ka jing artatin ya ka voice of the people party kila sedang ban isha ya ka dur ka dar ka bashisha
jong ka Voice of the People Party. Ni snow sarong kum ki nongalam jong ka Voice of the People Party. Oh kila sedang ha ban mi mentah hagi si. Kila sedang mano oh ka jingkermen kadai satang ha ka Voice of the People Party. Kila sedang mani i ki nongalam jong ka Voice of the People Party. Nadu yu MP, hadu i ki MLA. Bangim dei kita ki nongalam ki bakwa ban pen i kata ka por. Mo hagi ni ki singile i kala ya kala sapriang ka kubor bo MP jingi ula lek ban attend ni ki program da ka skuti. Oh kalau ka apply ki wei pat bakin long kunta. Oh mlong shu ti ki wei bala job MLA la job MDC la ni la job MP bandang song skuti ti mlong shu. Ndai hangi kata kamrung kata ka di ka politics ka bay appear ka jong ka Voice of the People Party. Namal kita daw nga kintu ba nga kerpat ipi ki nong kersyaan ki ba kran ki ba shiphem. Yai tuai nam ta jungi. Bagani ka mensim jong jing sngoret. Ka mensim ban syakri kan nang ye kran hangi. Om bangin ya snow don kerdan em. Ngi shu yo ya ka jing pen ko bor no pat ba bangin syakri nakam ta jo pat ba. Kadi ka jing pen ko bor. Kam ni ka jing ai kerdan. Namang tangin yai buram. Ya ka jing pen ko bor ka jo pat ba. Namal pat ba ai ka kerdani bangin penwit ya kaya kayeng jombo bon palang nakata kadao kidon ki bala pha yanga ki wei pat ki jet benriu ki la pha yanga ya katu ka video ka ba MP ji la let ban attend ni katu ka program da ka skuti nganga shujuba pe tangane. It's a VPP culture which is completely different from a VVIP culture. Kani ni ka culture ka jong ka VPP ka ba tmai haga politics ka ba ki wei ki smo kamlong kabala panlong tinama kata nga ai kuble fi poro ki be poy ngani kapor batoy ngini pen khmai beng ge jikut jimut jungi bangin tangi khon pan kersyani kum ki nongelam bat pan pinsku thu iki pat ba hage bidei bagani ge jingile ge jingi lagalong nam taka price rise lagalong naga kabanta ka reservation policy lagalong ya ka nugunu ka jinge ka bangi don kam ban kren lani ban mi syakmat bat ni don kamru ban penskutu iki pat ba komrong yi ping haban ya ning ba kalinti ka ba ba gini gisi namar ka jing apthak naga diang ba naga mon ban wada ban wodong ban pensutu bakala kan jurba namar beli kan ta ka di ka thong ka jong ki wei pat wan menta kidang kidon ki basdang ban pensutu bakala iki pat ba nong rep kiong pet lada kiudor marep undi siaw yiki lada hiar dol marep yaki kadon ka bukum kata ka jik persyang ru nringi ngi keli bun sen bak ngilak keren ni kani ngiong ki nong rep papli ki hapan dia ka dor ka batat yu marep ujong ki kat bamangi ki nong bam hapan dia ka dor ka baram lada ngi tiet na ki nong rep nginum skoper na magi tip ki nong rep kinim nringi lingo de na martangi tawa badon kam banyatai gidon kam batip balai kalong kumta balai ki nong rep ki hapan di ki marep ki jong ki hagador kabatat bat balai mangi kinong bam bat ngapan tiet hagador kabarem ka sarkar kan hapan ai dicuba ka sarkar mentakan ai ka wi gadau bagata kadau kolong namar bangingim dan ya ka railway ngong ka jingrem juga dok masi ka dei bagam dan ka railway ne dei bam dan dok masi ne balai bam dan dok masi ne maka don ka jing shalan tu ai ka masi shabar sa Bangladesh bat habala ot di kinong ot dok masi mdan ba penskap ya kata ada tang ke excuse kepada sarkar ndai don shibun nila manong ka jing bon jigi kedop lum khajna ka jing luti pisa jong ki pulit hati linti ka jing long jong ki pat ba bangi shuhun bai kita jadi kitau ki ba penlong ba kandon ka jing shim gabu ya ni ki pat ba ha ka bidi ba dor komor tinamar kata aku ki nong kersyan ki beje jong Voice of the People Party kani ka jing ka jing ngaong ipi kalong ke jing keduk ke job ke jing sedang ke jing khot kerki ya kani ke jeki namar ngi snu ba kamlong ban penslem bat ngin sai kerendu ke party kan sekerendu haga bede bat ka jing penslem ya ka election MDC naman nakarkom keren jong kibri ke bidana ka sarkar ngimpak tikena la kanwan syo ka MLA election ne kanwan syo ka MDC election
Nor kiong la dang yimla ban pelong election hapo kani ka khatar banai kabumut ngin hap IT no su governor hadu kata kiting ke VPP bakan rung hapo district council don lagi ba pesno yang kiong ai pa arden te uya ting kat ni ka election try ula ibun kam mo menta banya tak siali ikibun ki file try berting ke VPP oh ngai kata tu ngamla ban tip mo kibun kam ayu reka ka ba pawi kalong kadon ka jing shifting ka bakraw bak election kanwan namal bakim ko bak VPP kan ipan penkod ya ka kenrum ka karam ka jebok ka jwai hang tai apo district council kumlei sibo namar kata nagaling ka jungi kum ginongelam jong ka Voice of the People Party tingidon ban ai kumlei api baro ki nongkersyam ban agni ka por ka pementa ngipip ba minin kaladon kawai ke jingja ka ba snosi ka ba wei na ki samlarang ba mo ba latip lang kharngor ubri MDC jong kanong thmai ubri ulono senyang ke imlang salang ulakrat no nagani ka perthai te namar kata na hagani ka por shwa bangin penwai ya gani ka jingalang ga jingi ngis ngode ban pelong ya ga jing skap jan ka ba arminit daga banga kerpat yang hilang barok kibenan ni bangini yang lang bangini pelong yang ni kejing skap jar kaba ar minit bat